khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka mat dawai sboh ka long ka mat kaba shongshit bha hashwa ki election MLA, ha kaba baroh ki kyrtong ki ong ba ki nongrep ki dei ka pdeng jong ka ïoh ka kot, bad baroh ki kyrtong ki mih ban kren ïa ka jingeh kaba ki nongrep ki ïakynduh. Ban ai jinghikai ïa ki nongrep halor ka jingpyndonkam ïa ka dawai sboh haba ki thung ïa ki jingthung, ka shnong Thynroit ha ka jingïatreilang bad ki officer jong ka tnat ka rep ka riang, ha ka jingkyrshan lang jong u MLA ka thaiñ u Bah Banteidor Lyngdoh, ki la pynlong ïa ka jingai jinghikai ïa ki paidbah hapoh ka shnong. Bad ha kane ka sngi u MLA u la pyllait paidbah ruh ïa ka dawai sboh kaban die hapoh shnong bad na ka bynta ki paidbah ka constituency hi baroh kawei. Haba kren ha kane ka sngi u Bah Banteidor Lyngdoh u la kyntu ïa ki paidbah ban klet noh ïa ka politics, hynrei ban ïatreilang na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah. U la ong ruh ba um kwah ban leh politics ïa ka im ka ïap jong ki nongrep, hynrei ban ïatreilang bad ban ai jingkyrshan na ka bynta ka jingmyntoi jong ki. U la kyntu ruh ïa ki ba kin long kiba ïatylli mlon, ym ban ïapait ïapra, namar kane kan ktah ïa ki khamtam ha kaba ïadei bad ka jingdie ïa ki mar rep kiba ki pynmih. U la ong ruh ba ka dawai kaba la pyllait mynta kan don ha ki jaka die kiba la ïoh license, bad kam long kum kato ka dawai kaba la pyllait da mano re hashwa ka election, kaba tang shu pyllait ka trok kaba wan kit ka jah noh. Hynrei kane ka dawai ka dei kaba la pynbiang da ka sorkar ha ka dor kaba bit. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingai jinghikai na ki officer ka tnat ka rep ka riang halor kumno ban pyndonkam ïa ka dawai ha ki jingthung jingtep, khnang ba kan ym ktah ïa u jingthung haba u mih. La batai ruh halor ki dawai kiba biang ban pyndonkam na ka bynta ki jingthung kiba ki thung, bad kumno ki dei ban leh lada ka khyndew ka la duna sboh. Hi ba naduh mynta ka sngi ïa kane ka dawai sboh, ka urea kpei, la ïoh ban thied paidbah biang kumba ju long ha ki por kiba mynshuwa. Ngi ai khublei ïa ka sorkar kaba ïeit ka jong ngi, kaba la kloi ban sngap na ka bynta ka jingeh jong ki nongrep ki jong ngi. Hynrei ha kajuh ka por ruh ki nongrep nga kyrpad ban ïatreilang ryngkat, khnang ba ngin nang wanrah ïa kata ka jingmyntoi ba ki nongrep jong ngi kin nang bit nang biang. Te ha kane ka por kum ka dak, na ka liang ka jong nga, nga pynbna ha ka jingïadon ryngkat lang jong ki officer jong ka department ka jong ngi ka agriculture, kordar shnong, ki nongshong shnong jong ka Thynroit bad ki nongrep ba ïeit jong ngi, ba ïa kane ka dawai sboh ngi la plie bad mynta na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongrep jong ngi. Khublei shibun. Ban pynkynmaw ïa phi khyndiat, nga da buh bad ki record. Nga tharai baroh phi kynmaw. Ym dei ba ong ba ïa ka kam politics nai kren shuh, klet noh. Namar kane ka sngi ba ngi ong ban ai awareness program, shu kwah ban batai ïa phi khyndiat ba ïa kane ka kam ryngkat bad ki officer, ki director jong ka department, ha u Nailar 22 tarik, hangtei hapoh ka madan football Mawkatheiñ, ngi la dep batai ba ïa ka dawai sboh la dep ban notify biang, la dep ban wanrah biang ïa kata ka aiñ kaba ngi ong ban pyndonkam biang ïa ka dawai sboh. Tang ba tang kat katto katne ki area, ki block kiba ngi sngewthuh ba dei ba nang donkam shisha ïa ka urea bad kiwei kiwei ki dawai. Bad katei ka jingïalang kaba long hangtei hapoh Mawkatheiñ, nga tharai baroh na pdeng jong phi don katto katne kiba la wan ban sakhi. Dei ne ym dei ne? Ïa wan ne ym wan ne? Tang ba ka shu long noh ka dawai ym pat ïoh, hynrei ka kot ka la ïaid. Bad kane ka notification kaba pynmih ha ka 9 tarik u bnai August. Bad kane ka kam ka la ïaid shakhmat. Bad hadien nangta nga ong ne ym ong nga ha katu ka sngi, nga ong ba nangne ngan mareh sha Delhi ban ïakynduh ïa u minister jong ka fertilizer na ka bynta ban buh ïa ka allotment biang na ka bynta ka jylla Meghalaya. Nga ong ne ym ong ne? Bad ka kot khubor la mih. Bad ha ka 23 tarik bad ka 16 tarik, na ka liang ka sorkar jong ngi lyngba u secretary jong ka agriculture la thoh ïa ka jingdemand, ïa ka jingdonkam, mut ka requirement na ka bynta ka chemical fertilizer for the state of Meghalaya. Ngi la da buh hangne katno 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 ki jingdonkam. Ba don ki kali kiba la don kyrpad ki wan kit na shane. Ngi ïoh ïa ka jingkheiñ, hadien ba ïoh ïa ka jingkheiñ ngan ïathuh ïa phi nga kum minister tu por. Ani ngi peit kata ka jingshyrkhei nga ong ka jingpynmih khubi katne katne na shane. Ka jingpynmih sohla na ka jingla long palat. Soh saw. Te kumno ngin ym pyrkhat na bynta nongrep haba katne kine kiba im da kane ka kam. Ka wan ka jingpyrkhat, ka wan ka jingpyrkhat ki officer da kaba la shyrkhei shisha. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi kaei kaba donkam mynta. Kumba ong Sordar mynta ka dei ka jingïatylli. Kynmaw ka dei ka jingïatylli para nongrep. Namar lada ngi ïatylli ngan ïathuh ïa phi u briew un ym ïoh ban khñiot ïa ka dor ka mur ka jong ngi. Bad ngi sngewthuh pat tang kawei. Kumba ong mynta mo, lada nga i ba itei i kong i kham riewspah da kaba rep khubi nga ruh nga rep khubi lang noh. Namar ka hapoh ka ïew pat ka don ka demand and supply ngi ong. Ka demand kam don, ka mar pat ka bun. Ka demand ka don, ka mar pat kam don. Te ka kiew dor automatically. Ka kiew beit ka dor. Te hynrei ban lait na kita ki kiei baroh. Nga kwah ban ong ïa phi. Tang kawei. Sngap bha ïa kane. To ynda rep phi dei ban rep 100 nur, phi die 20 tyngka. Sngap bha, phi die 10 tyngka. 100 nur phi die 20 tyngka. 200 nur phi die 10 tyngka. Ka wan ne ym wan hajuh. Shu bun na ka mar rep. Te hap ban sngewthuh ba ong phi lada ngi nang ka rukom rep ruh. Ngi sngewthuh ba la im, la biang te. Ngi la ïoh ban pynshong skul ki khun ki kti, ngi la ïoh ban bsa ha ïing ha sem, ngi la ïoh ban kynshew. Pyrkhat bha ïa kata. Pyrkhat bha ïa kata. Ba mynta lei, kane ka sboh ka la ïoh da ka dor kaba bit. Kine ki sboh na ka bynta ban rep ban diang la ïoh da ka dor kaba biang. Kan ïarap ïa phi. Kan ym pynjynjar haba phi rep 200 nur, kata ruh ngan ïathuh ka syep jong phi ka dang bun ka jingjaw hangta. Dei ne ym dei ne? Dang lut por ba rep 200 nur em? Te ynda rep 100 ka la pynduna pat ïa ka bor, ka labour ruh la kham pynduna khyndiat. Ka bai nongtrei phi la kham duna jinglut. Tang ba ha por die pat ïa ka mar, da rep 200 nga ong ïa phi, phi die 10 tyngka, da rep 100 phi die 20 tyngka. Phi ïoh nong kumjuh. Shu nga ai example ïa kata, nga shu ai example. Namar balei haba hun ka mynsiem ban shakri. Bam beit ka jaka ka jur kane katai. Sngewtynnat long beit kumne. Te nga dang kwah nga ong ïa phi ban shakri ban leh bha bad ryngkat ryngkat ngin ïatrei lang. U nongrep kiba ju ong baroh ka por ba u nongrep dei budlum jong ka ri ba jaitbynriew. Nga ong ïa phi to mei lei. Hynrei ngi te ngin ïatrei beit da ka kam. Ryngkat ryngkat bad phi lang ki nongrep baroh. Da don kano kano ka jingeh, sngewbha pyntip bad ngi da kwah shisha ban transform, ban ïarap ba ki nongrep jong ngi shisha kin dei kiba bit ba biang. Namar nga ong ïa phi, haba ngi leit sha ki ri thor, ngi leit sha Punjab, ngi leit shapoh Kerala, ngi leit sha Andhra Pradesh, haba ngi peit ki nongrep dei hun shisha. Kiba kam dei ka kam kaba suk, hynrei ka dei tang ka jingïatreilang. Ka jingïatreilang ka long ba phi nangne shakhmat ïatylli lang kawei. Haba phi ong ban die u jhur na poh kper, kata tyngka ïatylli lang kumjuh. Ong ba ngan die sohla kata ïatylli lang kumjuh. Wat nym ailad ba kin khñiot ki nongthied ki nongkhaïi. Ka dei tang ka jingïatreilang. Wat ju tha, wat ju ngeit ïa ki ktien tharai. Ka tharai ka pynjot ïa ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit jong ngi. Shu tharai beit. Ban tharai ngan ïathuh ïa phi kan ym poi sha. Kaba sniew eh ka dei ka tharai. Kaba sniew eh dei ka tharai. Namar balei nga ong ïa phi, haba ym dei la shu tharai. Tharai mynta ka sngi ngin ïoh sboh 350 tyngka. Dang tharai ne la dei ne? Ha? Namar dang don ba phone ïa nga mynne. Tharai katu program jong phi kan long ne kam long ne? Tharai. Kyndoh ïa ka tharai kane ka dei ka jingshisha. Tang ba tang kawei. U sordar ïa kane ka dawai um dei ba shu ïoh ei mo. Shu kren lypa mo. Khnang ban tyllun kane ka kam ei. Sordar mynta la ai dawai lashai ym ai pisa ïa u pat, leit thep pisa biang shapoh office um ïoh shuh. Dang don dawai pat sa ong la rem biang dawai pat. Hooid. Uno uno ba shim ïa kane ka bynta ban supply ïa ka dawai u dei ban khlaiñ ki tyrpeng. Namar nongrep jong ngi ynda la dep die, ynda la dep ei tun sa siew. Dei ne ym dei ne? Hap ban skhem tyrpeng. Tang ba wat nym bam ei pat ka. Dei ne ym dei ne? Nga ka por election ngan ïathuh ïa phi, nga ong to nang pynthied ma nga. 4-5 lak pynthied dawai khlem ïoh shuh, la duh syndon. Te kane ka la dei ka kam ban leh business ba pli un ïoh ne. Kito kiba ïoh license baroh baroh ruh mo. Bah Skoi lashai ym sa ïoh, ha? Bah Skoi ruh dei uwei nong supply dawai hangne. Lada dei ba pai ba dei uba briew ba peit ba noh shiliang ba leh shiliang te phi ong i Bah Skoi nai ai, nai ai, nai sen phi. Dei ne ym dei Bah Skoi? Nga ong ïa u Phil Snai. Namar balei um dei te nongkyrshan jong nga. Hynrei em, haba kiba ju trei ïa katu ka kam, ai lad kin trei ïa katu ka kam. Kiba la nang, kiba la trei. Officer ngi don lang bad nga hangne, ma tu sngi dang kren, ngin ïaleh kumno, nga ong ai beit. Pynbiang ba la pynbiang. Tang ba hap monitor dei ban leh hok ïa ka kam. Lada phi lap pat ba phi thok ba shukor, ba shah pynduh pat license te, nai ong ïa nga. Ka kam mynta ka la dei kine ki officer ban peit ba kin hap leh hok. Namar balei? Ym kwah ba u nongrep jong ngi un shah thok. Ngim kwah ba u nongrep jong ngi un shah thok. Un duh ei ïa ka hok la jong.